jong ga donot ken mau badai tangga jing it ga jong belai kabala ban penom ya ga donot ga ba bad ya ga donot ga ba ya la persha ublai nang kerku ya pi ga jing senggen thai hangne ha ga balang ha om sham ublai nang kerku ya ga balang hi barok ka wei baganang ya da ga bor hapdeng gi gisngi gi ba abad gisngi gi ba do jing kerman kat shabapai kabalang kanang ya de kabor ba de jingai ka chong belai te tong ni apai no asaka kubor na kaktien ka chong belai ba ka kubor ka ba belai ulai hanga bangan wan ra hapden chong pi ha ka de gamet nganam keren ye shu ha ka ba yade ba ka tim nganam kta ye shu ha ka ba yade ba ka to ka tim jong kan ka jing rakhe ya ka women's week but women's sunday henry ka kubor ka de gamet tongin ya pai syaga gospel ga jau Lukas ka lenong ga bakhat nyau ka dikhot ka balai hua ki kenten ki balang kot bah bat ki bangela ya ken mau ngela ya pule bat nge ken mau ba ki ni ki kenten henrei na ki ne ki kenten ublai don ga khubor ban keren naga benta jongi wei pi wei ha ken ga me bat kini ki kentin na Lukas khat nyau lai puar ka Bible kong to kan mau pi ya ka tengah ulot to kan mau pi ya ka tengah ulot syaba ngeni apai syagane ka benta ngakwa ban pengen mau ya pi bakan neka kaneka phang ga bau jisu ukran hangne nadu gad khot ga ba arpeu ter hagdu gad khot ga balai punyau hakini gid khot u jisu ukran syapang kata kajingwan jonggas ngi bishar ga ba itrem bad kabak kotno jong kane kaperthai ujisu hangne upen kan mauro yagisngi ke jau noa upen kan mauro yagisngi ke jau lot hasadam bad gomora ujisu hangne upen kan mau bagi tagisngi ke jau noa kibreu kilaya bam kilaya di kilaya shongkurem kilaya pen shongkurem kilaya thong kilaya tei bat kom ta ter unowa ulaya lap ya ka jengkela ka bamot henrei om don basutnyau bad om don batre ya ka ban paino show belai nang tau jisu keren ya gisngi ke jau lot hangta hasodom hagabaki breu kila manbha kila manmiat hagabaki breu kila reuspa hagabaki breu kila bet kila beang kila yo kila kot kila suk kila san nang tagi breu kila ngam haga jingem gaba auria gaba jaklia gaba pop gaba tingit haga jingjer se jong gane kapardai bat kila kletno yo blei ba em bat yo blei ba shisha bagi kan mau kumno ba ublai ula penjot ya gibreu kasngi ke jau hagisngi ke jau noa da ke jing slai om ga bakrau ha ga bagalawan kata ke jing yap gala jelong ke jing yap ga basarkai bagi kan mau ro hagisngi ke jau lot hangta hasadam ublai ula penhab slap da ukan dok nang tai na beneng balathang labamdo ya ga sadam bad ya ga gomora Batnyi pule ha kalenong ga bakat gendai jongga kitab Genesis ya kata ka story syapang ga Sodom bat ga Gomora bat kane ka pengen mau ya ni syikat daya ya ka ka bala jah ha ka to ka jingja lane ka bala jah ha ka to ka sngi ka jingja ka ba pensa jinggan mau haba ulat lambat ki khon jo bat ka tengah jo lawan bantan dagi angel ke jo trai ban ya lam no ya ki bagen mino nang tanah Sodom hadin jong kata ki ya mino bat ka tengah ke jo lot ro kala ya bot lam hangta bat kala ya kala mino nang tanah Sodom ka tengah ke jo lot ro
Kata kejing ya lenti nangta endagala poi hasoa. Kata kaktin kabawan na ublay kaong. Wat nam keladin. Pai ngamut ban ong mi no ya ban mare ban pet no nagatakan nong ba Sodom kanong ba jongga jing Itli kanong ba jongga jing lebor kanong ba jongga pop kanong ba jongga jing le persya ya ublay mi no nang ta bat wat nam pai din dalai lai ruem Henry hagata jingya lenti gabakum kata ulat lembat gikon kentai jo gila yamare bad gila yamare ya gaban pet yap nangta nagata jing syirkai jong jing penhab ga jo blai dagat ding na beneng Henry kumno kat tengah ka jo ulat kalapai bad gala kertiang sadin badai hangtahi lasyo yap yaka kala yap hangtahi kamet jongka kala paya mau meluk kamet jongka kala paya mau meluk bat kajing im jongka kala kutno lane kala dikut mensim no hangtahi habagalap haidin nagata kabaka petno na Sodom kade kabau trai Jesu wai ka jing maham gabakrau nagabenda ka balang nagabenda ki banget nagabenda jong nga bat jong pi kiba magini ki jok kiba menta u Jesu dalaka jong ka sentor ka jo wong to kan mau pi ya ka tengah ka jolat kitei ki kentin kibala keren bat kibala mi naga sentor ka jo tra Jesu ka Bible habangi pule naga siti baar Petros hagalenong ka baar bat gadkot ka banriu ka Bible kong ne bat haba lapen long tepe ya kanong ba Sodom bat Gomora ulapen rem yaki daga jing penkelon kram udah bu yaki ban long garukom maham ya kita kiban im bom riulai kande ke jingja kabalaja kade ka lesson kade ka jing hikai kade ka warning na kabanta kito kiba im ka jing im ka bom riulai yodon na pedeng jongpi kilong kemi jong ka balang umsyong yodon na pedeng jongpi ki samla senrang samla kentai jong ka balang umsyong yodon na pedeng jongpi ki rangba jong ka balang umsyong kiba em ka jing em ka bom riulai kabamar ya persya di opposite jong kata kajing em bom riu belai kadai kajing em riu pertai kajing em kabakan jado kajing em kabakan japertai kabalong persya ya kamon kabakod kajong belai Jesu la keren kenang ya kane badula pen mau kenang ya kane hagane ka gospel ka Lukas haba ukren syapang ka jingwan jong kata ka sngi ka bakado ukren ya kane banlong ka warning ya kita kiba em ka jingem ka bom reu belai kan mau ya ka tengah ka jaulah balai Jesu syamlaong kan mau yo Abraham kan mau yo Ishak kan mau yo Jacob lane kan mau ya kasara
Ujisum syamlong kan mau ya ka Ruth. Ujisum syamlong kan mau ya ka Deborah. Kan mau ya ka Hana. Kan mau ya ka Mari. Lane kan mau ya kiwai pat ki kan thai. Hanrai ujisu ong to kan mau pi ya ka tengah ka jong ulot. Kadau kabak kongsan galong kanes ngapa. Ngap. Kadau kaba penlong yau jisu baunong tu kan mau pi ka tengah ka jaulat. Kadau kalong namar bakat tengah ka jaulat. Kaladu yala ka jong ka mensim. Lane ka mensim ka jong ka. Kala yap no lane kala yap syabam jukut. Her soul was lost forever. Kaman sim lane ka jingim ka jongka kata kaman sim ka bakordor jong ka tengah ka jaulat kala jabno syabam jukot. Dayna kene ka daw ba Jisu ukren ya kene ka jing syaban ong tukan mau pi ya ka tengah ka jaulat. Hakmat jong ublay kan mau baka bakordor tam kamdei kane kamat ka jong abad ka jong pi kamdei satya kaspa aga bangidon kamdei ka jing nang jing stat lane kamdei ka jing bahabriu ka dur ka bapidon Henry hakmat jong belai kaman sim jong pi kalong ka bakordor tam bad ka bakordor adu kata-kata. Dayna mar kata-kata naga gospel ka daw Marcos para lenong dekot balay pun riu ujisu ong naba ubriu un mentoy ayu lada un yo ya ka pertay baro bat un dono ya la ka mense lada ka de kamet na pedeng iki badon ka de ka jingeseng pempat ngauti kena balapen ya ka mensem jong pi kamen sem jong pi kadang jang anak mat jong belai kamen sem jong pi kayap hakmat jong belai wala da kamat ka don hayeng mane wala da ka sentor karwai wala da ka sentor ka duai wala da ka sentor ka pule ya ka bible ka keren ya ka tien jong belai henry hapo halade marwei kamen sem jong pi kala yapno. Padai nama kata-kata bapimat ia kata kajing telak pimat ia kata kajing belat pimat ia kajing terkong pimat ia kajing dubor hagajing ya lenti bada kajing syakriyo belai namar kaban sem kabadon po jompi hagajing ya dei baru belai kala yap bad kala dukno nakmat jong belai. Padai namar kata-kata Jisu keren ya kena kajing sisa banong tu kan mau pi ia ka tengah ka jaulat ka breu ka bakamet jongka kala kala paya mau melo bad ka mensem jongka kala yapno syaka bom jukot jongka dujok junom la junom bad sagawe kajing sisa kan mau ya kene oh kane ka tengah ka jaulat kalayo ya ka kabuk siar bagan laban long ka breu lane ka kentai breu ka breu belai kalayo ya kalat hagi por ki baladap bakan ka jing ka breu belai namar hagi por ki ba ulat badu Abraham kimpat ya klat lok udon Abraham belong breu jauh belai katengah ka jaulat kaladei ya kaban yo ya kalat bad ka kabuk siar ban jan show belai ban ka jing ka baru belai namar baka don rengkat bad ubreu jong belai badu Abraham kabar bad kalong baka tengah ka jaulat kalayo ya ka kabuk siar bakan long ka baru belai namar bau tengah jong karo ulat udei ubreu ubareu belai haba pule nakanehi kasiti baar Petros kalenong gabaar hagene kadikhat kabagi pule kadikhat kaban nyau ka Bible kaong
te ulak ni kan tetno ya ulat ubahak ka Bible ka ang ba ulat ulang ubril ubahak kane ka tengah ka ulat kaladon yau tengah ubaril belai yau tengah ubahak haga jing sisya kala yo ya kalat ban em ka jing em ka baril belai pikan mau ka Bible ka don sakaway ka tengah ka jo uway ubriu baril belai bagata ka tengah kalong ka bakenja pertai bat ka riu pertai bagikan mau ha bagi pule ya ka kitab ka jo job bat ha bagi pule ya ka jing em ka jo job ngikan mau ba ujob ulang usyakari jong belai ulang beriu ubar riu belai baru ba syapting yo belai henry ka tengah ka job kalong ka beriu ka bar riu pertai bat ka bomdon ya ka cinglong riu belai kala pensoi yo job maun temno yo belai haga por ba ujob ukordet nagata ka cingpang bat nagata ka tok jauh kane ka beriu ka bomriu belai kala pensoi yo job henry yo job ulai yang skam bat syam larande yale sedon na bleng jongpi ki balong bomriu belai ko ki kemi ba lene don na bleng jongi ki rang ba lene ki kon samla shen rang gante ki ba ka jing ka bomriu belai ublai ula penyo happy hanga yakilat ki kabu bangin laban pai show bangin laban pen beg yala ka jong ka cingem ngios ngau ya ka tien ka jong belai man la ka sngi ngala ban ong bada ga de kamit ru piyo ya ka kabu ban yos ngau ya ka tien ka jong belai kalong kalat ka bu belai upli na ka benta jong pi babin yo ya ka ban pen beg yala ka cingem kalong kalat naga benta jongpi babin yo ya gaban sandur thamai ya ga jingya dei ga jongpi badu belai henrai lada haga de gamit pipen ya la ga jong ga donot pim tre banjit ya kalenti ban ga jing ga ban riu belai lada bidang ya peteng ban ya rengkat bat ga ga pertai hagi jing snow ba ge babun jat jongka hagi jing ya rengkat bat ki ai ka jing ga bau belai snow ba satia lada haga ga gamit pila yo snow ya ga tien ga jong belai kalong ga badan kam ya pi ba pin pai no bat bapin wan pai show belai banong ablai ngayos ngau ya ka jingkot ka jome hoj hagimit kisngi kerpang lani kita yau ki bakerpang kum gine ngiawan testa lani ngiawan sirhem sejingaseng bargani ka jing mane ngiyo I kum ne kum balong menta henrai hagi babon ki wai pat kimit po ya shano pija ko ki para bangai bai hatu pim leran bar hatu pim don kata kajing sngau pang gaman sim haba gabaje kariu haba latit dia gabaje henry om don bawan jiaseng kajing mane kathli bat kasuda balai ngemla ban ai ka por show balai hagimit po ya kibag balang ka penlong jiaseng balai ngemla ya ka ban ino ya ki kam pertai sipor balai ngemla ban ino ya ka mobile phone sipor balai ngemla ban ino ki kam ki jam jong sipor tang sikenta ai ya ka ban wan sagayeng ka bakentang ka jong balai ban wan jiaseng ya ka ban syakri yo balai ban wan ya ka khamat ka jo ngia magini kisngi ki bakado badu belai len bagane ka kubor upen kan mau yangi bakata ka jingwan ka jo tra Jesu kan long hagapor ka bompoi berkat kendet haga dikot ka balai pusau jong ka to ka gospel ulukas kat nyau lenong u Jesu keren yakine ki kenten ngaong ya pi bahagata ka mi kindon arngut hagawai ka jingthia Yahweh on shimno te Yahweh pat on ino arngot ki kan thei ken ya teliat lem ya Yahweh on shimno te Yahweh pat on ino arngot kin don hagalengka Yahweh on shimno te Yahweh pat on ino kite ya thu bat gilaong hangno ko trai u te ulaong kacha bagadon kamat hang ta ken ya lang ki pukni kan jabat kan wan
ka jingkot ka kendit klempoi perkat ka turoi kan sawah hang tei hasun benang bar kita kibala kre kibala penbet ialah ka jingem kiba em ka jingem ka bareu belai om gom ka tengah ka jaulat kita kiba em ka jingem ka bareu belai on rong no yaki hagata ka jing reu bat ka jing sawah ka turai ya ka bagian laban ya syam bat lau jong unang pendem kajing rong no ya kiriu khot kadai kajing ja ka baga perthai bat ki banget ya ka perthai kiai ap bat ngiai ap kami lenti ya kata kajing wan ka jo trai bon wan syau no ya laki chong unang ruai ha kajing leng a ka mensem urwai ka to kajing ruai a lano menwan ya to yang lano menwan kamen sim galeng kapisa batrang dik ya kaban herno syakata kari kabangai syakata kari kabangatian ya kaban ya syam ya Jesu bae ya Jesu batiang ban yo long lem badu jeunam hangta hatu bila penbaik neam ya la kacong kacingem ne pidang pen ialah ka dono kan mau lada ka tengah ka jaulat ka kelap paya mau melok ka kelam mau kan ka mat ka jong ka tengah ka jaulat mapi bat manga ladangi pen ialah ka dono kan nem kelam mau kan ka mat henrei ka dono kan kela dono mau bat dei hang ta anda habala kela dono mau yalap sakat bayalap penamlah asyuk ban kelah kabamut keren sakat bakeren enam don jing kelah kabamut syuk namar ka donut kalalong ka donut mau oh kalong ka basngau syirkai haba pule ya ka bakut jong ka jing em ka jo uparo jong ka ijep haga ba ka donut jo kalong ka donut mau ka bom don jing isnai baringai sngau syirkai haba pule ya ka bakut jong ka jing em ka jo herot em bala boik sanya kamat jo kat baudang em namar baula yele persya ya ublay namar baula le ya kai kabalong kaba syirkai hadu kata-kata badum syamla pendam ya la kajong kadonot ya kaban pendam ublay bagai degamit namar kata kajing khot yang apa dia pi iwei pa iwei kum ki bangai bagi kon jong kapalang kajing khot yang ikalong bagian wan pai show belai da kajing kelang kabamot lada don na pedeng jong pi ba pi le ya kano kapop kabam don batip mano pila buri kop bat pim tre ban pla ya kata kapop kaba pila le ublei uyoi kita ki pop ki bari ki jong pi bagi ta ki pop ki bari ki ba pile ki ba pim tre ban pla ublei un penrem ya pi bagi ta ki pop jong pi ki la biang ya kaban penpoi ya pi sedu jong padon ro na preng jong pi ki balale ki balaya hagala ka jong kamon ki balalen det yo belai ki bala em ka jing em ka bom sut nyau ungan sem jong belai ula keren ya pi la bon sen ba pi dei ban em ka jing em ka bariu belai pi dei ban ya haga jing shisha pi dei ban ya haga hok pi dei ban syakri u belai pi dei ban ya u batang ya uhi ya don na preng jong pi ki ba pen ya la ka donot ki ba em ka jing em ka bom sut nyau kaneka kubor kaneka met kong ken mau ya kat tengah ka jaulat kalong ka breu ka bom sut nyau kalong ka breu ka ba donot jongka hawat ka met kalami na sodom henrei ka donot jongka kadang don hasadom kadang ya ka perthai kadang benot ya ka spa jongka perthai ka kwa balik pai biang sa sodom namar ba ka benot ya kita ki ba kenja perthai ki ba don hasadom balada kani kami ublay namar kata ukeren ya pi lada pidang benut ya kai haga jing em jong pi kidon ki jing melayan basniu ki ba ublay snau bahasa ti haga jing em jong pi lada pidang benut ya kita ki ba piju em ba piju le barosh kata pitep bagadai ka ba persya ya kamon jong blay ndrai pi habana ya karaya kani kami banong trai haga ne kami nganong kublay rejing posneu dam no go jing babre
riu Jisu jonga pinong hagen gamit ngajet yo Jisu balayap pinong hagen gamit banga pediang yo Jisu gadonot ngapli la gadonot gajonga bat pinong ro hagen gamit ngalakot jingmot banbut yo Jisu ngan om paidi ublayu khot yang abadia pi bagin wan pai show haswa bagapor gandir lade haswa bagajing khot jo kan kutna pi kan mau gapor gajo nawa ngaladep ong ya pi mane ublayu lai gajing maham habangi pule naga Genesis kalenong gaban riu gad khot kabalai ublayu lakaran syai bat ong bau mensem jonga unom yale bat ubriu junam lakum taro kisngi gejo gelong sisba arphosnam ublay ula ailat ya gibreu katoka por magen kela kabamot sisba arphau teligisnam ublay ula pli kalat nagabenta jongki henrei hadu gabakot jongki taki sisba arphosnam walada ublay ula aipor yaki walada ublay ula ailat yaki henrei gile bom sunyau gipen yala ka jong ka donot badai hangta bagi dolan yala ka jong ka jingem ka jongki pada kesiti segi Hebrew kalnong kabalai kadkhot kabanyo bat bapra namar kata lato mentah gade kasngi lada pis ngau bau mensemu belai ukren yapi wat nampen yala ka jong ka donot jongpi ken mau namar kata ublai udang yapi lengba uji sukres ubalayap halor jong gading fna ublay udang peli hapi ya gane kalat bapin yo amat ya gajing pelat bapin yo amat ya gajing penem kei kabadan kam yang abad ya pi kalong bangin wan ha kejat gading pna ka jong Jisu daga jinget bada gajing kala kabamot banong trai ngawan syame daga jing kala kabamot maaf yang ya ki pop ki jonga ki bangalale ublay lengbau Jisu Kris ula peli ya kalat ngong biang ya pi badu ap yang abadia pi bangin wan pai syau leng bagat deng pna ka jong Jisu Kris pemla banong ko ba walang ngandalek syua syeng ngan persyang ban em ka jing em ka babha lane ngandalek syeng ban nganda perkat ya ka ka bangalayok ngau ban ngan sarai hadin ya ka bangan rai ya ka jing em ka jonga Hendrai ka Bible kong bapa piwan show belai wan kumdro kumba pilang wan rengkat bad ki pop ke jompi wan rengkat bad ke jing telot jompi wan rengkat ke jing jot ke jing rem jompi wan kumto kumba pilang namar ba Jisu ula dep kener ya lagi jong kikti Jisu ula sya naga benta jong abad jongpi kading pena kayeng om day naga benta kita kiba don burom om day naga benta kita kiba hok kiba em ke jing em ka bakot hanrai kading pena kayeng naga benta kinong pop naga benta kiba do jingkerman bad ki bomlong ai roe bagane gamit namar kata wan syagadin pernah ada jinget haga siti syaginong rom kalenong gabasan ngan ban pule gadekhat ban riu haduk bapra namar ukres men bangidang long gibatelot bor hamar kababiang kaya ulayap yapli yakibom riu belai namar om judon ubayap yapli ya ubahak Henry Lesedon ubandanut wat banjap ya pli ya ubah bahasbon Henry ublay upen isyana ya laga jong gajing ichangi hagaba habangidang long gibapop ukres ulayap ya pli yangi Dei namar kata-katau ko ki para banget Jisu ulayap nagabenta jong abat jongpi bad gading pena namar kata kalong galat bangila banuan syaublay daga jingkela kabamot bad ya kata pihap banle om ban buteng lane ban pen ya laga tono lada pilas ngauto babila jengai no blay lada pis ngauto babim judan por syo badublay pim judan por ban syem ya ka Bible ban pule ya ka pim judan por syo ya ka ban dam haga jingduai
Oh ka jing em jong pi ka ba malakasngi kikten ba pi karen kilong kikten ki ba mdei kikten kristan ki ba mi nagasentor ka jong pi ka jing long jong pi ka jing tmu jong pi ka rukom ya ka rukom em bat ka dok not jong pi kala kan riang hakmat jong blai badai namar kata dau jisu ula sya halor ka ding pna nagabenta jong pi uyoi ba pila em ka ba kom kata ka jing em badu kuah ru bapin penbaik temai no yalade utip bapin namla ala da persyang da kabor lejong dei namar kata katau lengba ka ka jingala pa ka ka met ublai ukhot ya pi badong wan da ka jinga chakajat ka ding na pediang yo jisu kresa ka do no jong pi pin mat ya ka jingem bade ka jing thau temai ka jong blai ngan ya tho ya pi ka wei ka jingcha shaphang ka wei ka khna samla bagada ka kena samla kabalong kakon kristan jong kabalang kakon jong kabalang hagawai kabalang bagada ka kena samla gade ka samla kabam juan jingeseng kalek jingeseng tang teng teng bat ka jingem jong kata ka kena samla kamya per satiana gitu ki bampat itu yo tra jisu lanena gitu ki bampat long kristan kikten baka keren gilong kikten ki bakor gilong kikten ki basneo bad ka jingmot jing berkat jongka karukom em ka jongka nadong syadong kalong ka samla kabala jinga ina ublai bad kamdon kata ka jinglong ka jingem kristan hakatang kan diatro bat kumno hagawai gamet lapen long jingeseng yalap hagabalang gacongka bat hagata ka jingeseng yalap ladon ka perlok jongka kabalaya wer yaka banong ya kongkong yen yale jingeseng yalap don jingeseng yalap hagabalang ya kongkong yen yale jingeseng yalap tikata ka kena samla kong kumno ngan le jingeseng namar bangam jule jingeseng syo labon snam ngas ngole rain bale jeseng namar bangam julek syo labon snam kata ka parlok kong to se kongkong namar banga khot ya phi ya se leit bat nga bat kata ka kongkong namar bala khot palat kata ka parlok kala syu penhun ya laga jong ka parlok bat ong to ya angin ya leit bandala poi kata ka jeseng kata ka kena samla ka baju smart bale jeseng kalamut ban yalam ban syong kham sekhmat henry kata ka kongkong kong em ngin ye syong hang ne adin ro kala biang nai le than sata sekhmat bat gele ye syong hang tai hadin berarngot ama kendong ba kata ka jingalap ka jo tau nong yalap umen sem jo blai ulak ta ya ka do no chong ka kongkong umen sem jo blai ulapan kendo ya ka bat ka kongkong kalayo ialah ka jong ka jing em kom bakalong kalayo ialah de bakalong ganong pop kalayo ialah de balan kerang hagata ka jing em balengkar kata ka jing em ka bakala em baros kata bat kalayo snga uru ya kasor hapo jongka kasor ka bapasyaw haga do andot jongka ka bakot ya ka bakan kelah ka bamotno bat bakan ya karai bat ka jingkot jingmot nado kata kami bat ka bakot jong kata ka jingeseng yalap jong kata ka jing yalap jo unong yalap ula ailap ya kino giba keloi ban kot jingmot ban kela ka bamot bagian wan syakmat ban ya karai ban ya ka jingkot jingmot na ka bagian wan syakmat ban pediang yo jisu ko menong penem habala khot syakmat hagata ka jingeseng yalap kane ka kongkong gat bagadang yeng hang tai gat baunong yalap udang khot badang yarwa yartat aga ju gapor kata ka kongkong kala jau umat namaruman sem jo blai ulakta ayaka kasngau thu ye gitu ki pop ki bamaka kalale kasngau thu ye ka jingem jongka bakala penjaburam yo blai kala penjaburam ya ka yeng kasam kala penjaburam bat kala ditador ya laga jong kalong renyeng rengkat bat kene ka pertei ya jeng snow ba bakalangam ublei ulah keren pasiau haga donot banong kongkong
kelah gabamut no mentakame lek kongkong syakmat lek syakmat kabau dong yalap udang khot henrei ke kongkong kalapen yala katono kala yaksa kala kiu kala sau kerang barasyaran yang hadin katu katne bakata kajing khot kala kut no kajing ruhai lakut bad kajing khot kajau dong yalap syakmat kala kut no lapen wai ya kajing yaseng balai lek pai syayeng rengkat bad kata kaparlak ka kongkong kaong ya kaparlak kaong ni ngalak kiyo barak siranjang ong kata kaparlak ngayo iken bau mensim ubelai ulak ta bad ulak keren ya pa henrei balai kongkong papen ya la kata onu ka kongkong kaong ngam snoto ngampat la banrai ngansa kelah kabamut Syanohi ngan lek ngamla ban imsa agapop ngansa kelah kababot kata kaparla kong pilak bakala pimdei ban puteng gumta piladei ban kelah kababot no menne kong ya to kelet no yang ini lek syi hadin sibenai ka kong kalayok pang ka jingpang kisyo kala terai ka kongkong lalech doktor lichim dawai hanrei kat badi kita dawai ro myo jingkot setia lalech hospital bandala poi hospital lale ye kites ye ki barokhaj hanrei ka jingpang jongka wala dadi dawai ro kam shimla jamsho kata ka jingpang ke kongkong kala nang du bor hagamat kala ring suai kala rai kho kamla bam kamla di kamla thia kamla dem man la kamit bat man la kasni kajuong yala kajong kaparlok ko parlok ngaken mausa aya gato kamit bawan unong yalhap bat bakhot sekajing kala pamot ngaken mausa aya gato kamit kapangapen yala kajong kadono balai ngam trek ban rai ban ino ya kapop bat ban bot yo ciso ngababe bat ngabenut ko parlok ong ke kongkong pada kawai ka step kata ka parlok kala lek dang step syayeng jong ke kongkong ban lek pek ya laga jong ke parlok ndala poi hang ta hayeng ke kongkong kala bat ya ka kti jong kata ka parlok haga jing telot kajing pang kapala banjur haduk kata-kata isyan pertaisu isu bakandang la ban im kaparlo kedua jar-jar hala kajong kadono bad ke kongkong ke ongko parlok jonga la dadei bangadang yo lat ban kelah kabamut la dadei bangadang yo lat bangan penbej ya la kajong kacing im ngada terang bangan yo ban penbej no ya la kajong kacing im ngapabe bat markum ta kakedeu sakaliang kadiang ka ong yala ka jong ka parlok pet satai kata ka parlok ka pet ka pai kum to ka ong balai ngam yo ka kongkong ka ong pet satai ngayo i katai ka kerdop ka bayong ngayo i katai ka thleu ka bayong ngan ka badombat ka kerdop ka get ka bayong ngayo i bikik sut kimi nang tai bat kiwan bantan ya ka mensem jonga bat se parlok yang bat kiksut kiwan tan ya ka mensem jonga bat yang bat hang tai jelang ka dekut mensem bat ka klat no Ublay ulawan rak kaddo ya ka kongkong hakat kacing sayala. Namaru blay utep te baka jing em kalong ka bom tikna. Dei namar kata kadau kai ka bau Jesu keren to kan mau pi ya ka tengah ka jaulat. Ngalade bong ya pi na do mena ka basdang. Ula keren kenang ya kane bakalong ka warning ya kitu kiba em ka jing em ka bom ru blay. Nyenam la ate ban em ka jing em ka bom rew belai namar ka bakut kala ban lap ha gano ka por ngi hab ban kala ka bamot
ngihap ban penbek ialah kacong kacing em ngihap ban em hang ne apartheid rengkat kacing syapteng ya oblai haka jinglong te breu te blai komba emu Abraham komba emu Lot komba emu Job komba em ki wei ki syakri jong blai ban em ka jing em ka bareu blai ban yai pen kare ialah de mal kasni na bangem tep ka bakot kala ban lapa kanu kapor tau blai un kerku ban un yarap namar kata bagi laban penbeh ialah kacong kacing em ublay un kerku naga benta kaburam kacau